Kasenjuk kirang Bashnong Ribhoi District SKRS namar ke jingsung kia halor kimat ki bakta ki patba haka arpu sautrik nailur kilalit banra ki artali kimat jing ujor hakmat u Deputy Commissioner ke district Abhilash Baranwal ban kentu ba unshim kialam mardor ban penbet na ka benta ka bha kamet jong ki nongshong shnong jong ka district. Haka ni ka jinglet ya kendu ya u Deputy Commissioner na kaliang kasenjuk kirang Bashnong dalam kemat da u ba bibi makdo President Bak PB Seliang Secretary nalor kiwe-kiwe. Na kaliang ubak PB Seliang Secretary kasenjuk, habakran syakilap thai kebor ulaong baka senjuk hi kalalit banra ya kamat kabalakta mat yong bat bu jingshong siir shibun ni kinong shong shnong ha kabaya de bat kilat a jing sumar hapo ka civil hospital nongpo. Ulaong ru baka ni kalawan long ru hadin ka jingjia badang shen ha kabaka wei kalong kumi kaladu ya ikun badang syukha jongka ibalahap no katba kadang let syabar pan kana jongka hospital bat ru halor ka jingjia badang shen ya kawe ka samla kabala place nam ha kaba shamla dan bapatiaw wat hadin balakot la bunsin ya kinong sumar hapo hospital. Kumta halor ka ni ka benta na kaliang ka senjuk klabu ka jingkerpat ya u Deputy Commissioner ba unshim kia ban penbet lam ya kini ki jingjia ki balajia hakate ka jaka sumar patba kenang bakum kini ki jingjia basngusi kinam jiashu kamtam banyada ya ki patba ban light na ka jingshong sir habalit syak sumar ha ki jaka sumar patba. Nalor kata ubak seliang ula pentip ru basa kawai pat kamat balara hakmat u Deputy Commissioner kalong halor ka jing peslam ki bor ka District Selection Committee ban pelat no ya ka result hakabaya debit ki post baper baladat ho ya ki exam mentala bun snam kenang ba kitu ki samla ki badai hok banyo ya ka kam kin yo no shua bandir. Nakaliang gi ka senduk kirang Bashnong Ribhoi District nilawan ban kenduk ya i DC jong Ribhoi District hakabidi bat ka phang ka jingja ka berjudip jasen ka jing halat no digwi musim i bekodor hang po sibil hospital nongpo ida kaliang jungi ka senjuk gilabu ka jumtho ban kaliang jong ka administrative jong ka Ribhoi District kimchimkia ka bi ka kam ke ban kaliang jong ka senjuk layo ban ken bersih na kaliang jong GC ilashim ya kata ka jing kitkli na ka benta ban le ka bi ka kam kanang ba kitu kilong yeng ki pamat kini jinjang ki basosi kinyo ya kata ka jing tengen ina kaliang jungi ka senjuk ile kentu ba ana kaliang jung GC chimka bi kini ka kam kanang banang ni smart kinu jasu kum gini jingja namar kum ba long ha ki haudus na dang lai banai muswa kalau don ketu jingja ka basosi ana geju i hospital timenta laja bam gani ina kaliang jung senjuk ni sugo kya ka bi ka kam ina ngi penpau pade ke jing dokumen ban kaliang jung GC ulah pular ban chimkia banding nesmat kinom jasu gini da kaba untau kilat kilinti kumno bante lakam baki paiba nong susnong jong Ribhoi District kijungi ki buan cak sumar hakan hospital kinom mat su ekom gini kijingja dina kaliang jungi kesunjuk ngi kenturu iki paiba jong ka tem Ribhoi kijungi baki nom so safety ngende bakin bener kam ya hospital nama ka hospital kijungi hakaba na kaliang joki doktor baki nos sengkat rubat ka district administrative kinyesim kya na kementaban pentikna makin lak ban ai kijing sumar ka papaka sya ki nong syak sumar ki ban ka sibil hospital kamat ka ar ka pengilio banyakan nakaliang jungi bat udisi kalong hakabide bat ka jing penslam ban penmi ya ka result DSC ka ban nakaliang jung ki paiba nong snong jong ka tem Ribhoi ki samla ki be kun ya ka DSC ki la sukpo susnir menta la palat ka tu ka snam ka ba ka result DSC ka ba ki la dep ban tho exam hadu menta kim chem la penmi TKI kepada kalian jong kesunjuk ikentu ya UDC kubu chairman hakabi di pakai DSC kin penmi no kalau ya kan result kanang ba ki tu ki kun samlang ki jungi ki bala ape kan exam kin yo ya ke junghun bensim lagi pas lan lagi fail ke syong ka jing abha ka jongki ada ka bang nakaliang jong kesunjuk ni penpa hone kalong ba nakaliang jong ka DSC Ribhoi District kin penmi no ya ki ya ka result DSC kala ka jai ha ka por ka biang kita ki kimat ki jura ki bangyo banyakan bat UDC jong Ribhoi District mentak sengi be